Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar. Ki mat ba kongsan jong ki khubor man ta step ka apn ro tarik unai wen kilong. Pentep ulang phang ga yang darba thawan ga jalla ba ondang bishar haswa ban itho yak TMC kum kalian pusha ba bun pat ye. Ai khublei ikong amperin lindo yo menteri rang bado kari Narendra Modi halor ka jingweng no ya likely ki an jong ginong ram pinjari confirmed ka district magistrate jong ka east ka sales street but sedang ka Shillong cherry blossom ajar afway na do hinin sngi haswa ban nek shaki khubor ki bemnya tung ni sngap shwa khindiat ya ki ni jing pemla ki belengkam Kalbagari India kala thau history ban pendep ya gajing ai tika ya covid syaka palak sis pak lotli ki dawai tika ya covid hakari Call India Radio Shillong ka ai burom kerpang ya boro ki doktor ki nurse lembat ki wede ki nong trei ba ahmad ban ya khun ya khlam covid khat khandai bat kum juru ya boro ki to ki ladap shem ya tika ya covid bat ban pen urlom ya kajing thumu jong kari ban kenjo ya uni momer Wala kari kalapoi yau ni mau mer ni kintu ya kinong sngap ki jongi ba kaji khun persya ya khlam covid khat khandai kampat kun ni kintu ni ya kinong sngap ki jongi ba kinshim ya ketika ya covid ha kapor balabu bat kintu lang ya kiwei ba kinshim lang ya ketika ya covid kema ban bot nanti ya kini lai kini ki jong batha ki besong deng ya kimas pinjangai iwe ni iwe pan bat sai khot ya la ki bat khamat man la kapor Lara filangkan kilo kecing tip sepang covid khat khandai pila ban phone haki national helpline number ki belong not iwe ar lai khandai nyopra not sound real but iwe not nyosang ban nak benda ka jela megalaya ki helpline number ki dei shispa phra but iwe not nyonon ki khubor ki pabnya Ulam phang gayin darbar thawan ga jalla uba met ba lingdo ulong ba udang bishar ye kindon ka an ka bakhang ban kintiap seng ki ameli khang tam ye ki khal arut ki ameli ka congress ki bala kintiap sha ka Trinamool Congress kum kaliang persya baro shikata ka congress ka dei tang murwai ka badon sha kaliang persya ba kadon khat nyungut ki ameli hadin ba ki khal arut ki ameli ki ba kintiap seng sha ka TMC kilaya kandu marhamat ya ulam phang ulay thu ba uladat pinsisha ba kidon hadu khal arut ki ameli ka Congress ki bla pinsisha ba kilakan tiam sya ka TMC habakli lagi khal armut ki MLA ba Congress kilabot ya kendon habayade ka an kintiap seng ulampang ulong ban kintiap seng ki MLA sya kawai pat kaseng gidon kam ya ka jingbon pat ka balong ar benda na ka lai benda na ka jingdon ki MLA jong kaseng uba met ba ulay thuru ba ulada pinsisha ya ki khal armut ki MLA ba ya ka jingsoy jongki ba ya ka ne ko kam ondang pet benya ya ki kendon an ban on sa aya karai habakli laki ni ki khal armut ki MLA kinyo jingithu kum ki MLA ba bun pat kaliang persya ulam hang ulong bakadang lo ban ong namar unang bisya ya kani kinthut bu banyo ya kendon nang yalam kaliang persya ka MLA jong ka seng Congress ikong amperim lindo ila ai khublei kerpang ya menteri rang bado kari Narendra Modi halo ka jingwang no ka jong ya likely ki an jong ka thung ka tep ne kamrap kan rang jong kari lambat kali ka jing ai khublei kerpang ikong amperim lindo ila penparu ya ka jing yaro ya menteri rang bado kari Narendra Modi halo ka jing beteng jong ka jing pendiang marbam haman la ki thiyeng jong kari khamta ma kom kani ka por ba khie ka khlam covid khat khandai ya kani ki kintin ikong amperim lindo ila penpau ha ka program bala penlong hapo jong ka azadi ka Amrit Mahotsav ha office jong ka Food Corporation of India ha Shillong hinin ngim ka conference ka baasni halor ka phang managing cyberspace in the Indo-Pacific the Global Dialogue Security Summit kala kutno hinin ngi ha State Convention Center Shillong umunti rang ba ka jalla megaya ukonat sangma ha ba ajing kran ha ngi ulapan pau kerpang halor ka cyberspace connectivity na kabenta ka jing songsuk songsan bat karoi ka par ha kathan sete lamingi ukonat ke sangma ulapan paru ya ka jingdon kam jong ka cyber security khamtam ha kani ka juk ka bamenta bat kunjuru ya ka jingdon kam ya ki kor keyboard na kabenta banyo ya ka jing sishar ka babham Lieutenant General jong ka National Cyber Security Coordinator Rajesh Pan haba ai ya ka kinot address ulapan pau ba ka jingdon ki jingdon ngam kala nang bon bham bat kani ka jingdon ngam kala kiyo halo kata bat kumta kala dei ka kamram jong ka national security ban pet halor kanim
Ka training com exposure visit halor ka integrated farming system ka balais ni lapanlong the division of technology assessment com capacity building ICAR research complex umiam nakabenta ka than setay lamingi ka lasdang na do ka apply tarik but kut no pat hanin kasni ka absent tarik unay weng mataus nem ya kani ka silam ajing kay lapanlong haringkat ka jing trailang but ka nabat jong ka South Garo Hills district ka jing tumu jong kani ka silam ajing kay ka long mat pinslur but ajing kay ya kinong rap halor ka benta prepare jong ka IFS ni ka integrated farming system hakani ka silam ajing kay lawan ni simbenta da apply ngut kinong rap kintay ki beday na South Garo Hills district hakaway pat ka khubor ka division of animal and fisheries science ne ka DAFS haringkat ka jinga trailang bat ka KVK jong ka Riboy district kilapanlong ya ka national campaign halor ka antimicrobial resistant in fish hakaba kani ka campaign lawan banya simbenta da arpo armut kinong rap nakibenta ba prepare jong ka Riboy district kani ka all India radio shillong ko palam sipiya ki khubor ka district magistrate jong ka East Khas Hills district ikong isa wanda lalu hilang kasni ila pembela hapo jong ka section Shispa South CRPC la penjeri ka curfew mate habaro ka jaka ki bahab East Khas Hills district kani ka curfew mate kan trekam nalu ka mate jong ka absent tarik mentau benai bat ka por kalong nalu kharoi beje mate hadu san beje step bat kani ka curfew kan trekam manla kasni hadu banda pembela da kumboipan ka jilla Meghalaya hapo kini ki apsa kinta baladep ka don sakhat sangut ki bayo thma yo covid khat khandai ka bala penpoy ya ka jing don ki active case ni ki badang don ha ka jing sumal saka laispa life khandai ngun kata ka koi ka khya ka pentip ru hapo kini ki apsa kinta ki baladep ka jilla Meghalaya ka don ru salai phumut ki bala koi nyo no covid khat khandai ba ka bala penpoy ya ka jing don ki ba koi ha ka jilla saka prapu haja sanspa nyu huingun ka jilla ka don ru sei wei bala khlat no covid khat khandai tang ning gisni ba ka bala penpoy ya ka jing don ki ba khlat ha ka jilla saka siajar sauspa ndu prangun ka Shillong Cherry Blossom Festival 8,000 apway kala sedang hinin kesni hanon polok Shillong ya gani ka Shillong Cherry Blossom ka pamenta lapli na u menteri rang ba ka jela ukonat ke sangma haringkat ke jingdon lang u ambassador jong kari Japan u Satoshi Suzuki haba ajing kan hakani kesni ukonat sangma ulaong bakun kini kita masa kipin kieu ya kanong ba Shillong bat ula ai khublei ru ya u ambassador kari Japan halo ka jing snok ti jong kari Japan la ka benta ki project ba pher ha Meghalaya lambat ka than chatei lamingi barok wei hakani ka Cherry Blossom ka pamenta usnem kan don buon ki program penberia ki pakenthop nalo ki program be koprai ka fashion show lambat ki wei kuman chukun kumau kani ka Shillong Cherry Blossom Festival kebelas dangnya kini kindat senam beladap kalong kerjop namar kelala ban kering ya buon kina wan jengok kai perthai manlau senam syaka jela Meghalaya ka soka pren hapo ka jingalam jong uminti rang badu kari unarin ramudi ha ka sni balang jong katoyo kalarai ban penjalan biang ya ka skim sam khau e bamasan kilo hadu ulaber jong usnam 8,000 apuar ya kani ka rai la sim ha ka jingalam jong ka kunhun menteri bat on pelat ya ka skim pradhan menteri garib kalyan anna yojana ne ke PMG KY phase 5 nakabenta saunai kata nalu no pra 8,000 apuai hadu leber jong usnam 8,000 apuar katkum kani ka scheme on sam a masan kilo khau shakitu ki badan hakathop jong ka NFSA ne ka National Food Security Act bat kunjuru yakitu ki badan haka DBT ne ka direct benefit transfer kumanch kumau ka sarkar peden kala pentri kam ne ka te ka scheme nadu bawan ka jing khangdam house nam 8,000 arpho na ka daw jong ka khlam covid khat khandai bat ka jing mang man ai khau e ka long na ka banda ki prapok lur ngut ki nong song snong jong kari ki badan hapo ka NFSA hapo ka PMG KY na lu ka benta ka baningkong hadu ka benta ka basaw ka sarkar padeng kala plai kumba ruspa LMT ukhaw shaki jalla bat ka jingnut ka long kumba 8.9 lakh klur tingkam Bon kibu na kisnong baper jong ka Southwest Khas Hills District hinin kasni kilay simunta ha ka disability assessment camp ka balalong ha PC jong ka maut hapla bat ka balapnlong da ka office jong ka district social welfare officer maukutwat haringkat ka jinget trailang bat ka district resource Center on Disability Affairs West Khas Hills District Nongston. Haba ajik plan ha kani kasni u additional deputy commissioner jong ka Southwest Khas Hills District uba SC lalu. Haba klan kumukongsan ulapan pau ya kajing smokman halol kajing penlong ya kani ka program khamtam ha kicakan nong kendong bat kalong kajing mento ya bun kipat ba.
Susu ubah lalu ulah kenturu ya kibrio kibadan jingduna hak dekhotmen bakin sim kabu ya kini kijai skim bat jingmentoy bala ai dak serkar. Kato ki khubor ki lakut ki bawan chapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia pon saya so ba Kadeli station nak benda ki khubor hak khtian hindi bat bot pat ki khubor hak khtian pharain. Kane kadai ko All India Radio Shillong.